ai khu beli ye pi baro ha ka kerteng ke jong Jesus Christ nge pi bat ke yin ke sem ke jong pi dan apreng ke met ke bakoi ke bakia na don kandiat banyak sam na ketien ke jong oblei kata kalau na kam ki apostle along the sun the khot ke beding kong hadu the khot ke bakat we shua bangan kan ye ke subject agen ni report nga kwa ye ka bangan invite ye pi se ka jing sekri ke jong ni kepada nang ni po pom so men sora kerteng jong ka jing sekri ke jong ni la kalong ka Bible Institute kadika Solidio Gloria Bible Academy dan mano-mano ki bakwa ya ka ban pen frame la di aga kam ka jong play ka jing sekri ya ka tien ka jong play ni yang soba yu pi kadika Bible Academy don rugi ba wat ya ka palang ka sekri pin san ha ka tien jong utrai jing shisha juga ketien ka jong play pi desire ki biblical ministry church gi na kaliang jong ka palang CCRC yang ina po om saban sora ala pisa hajan jaga ni ka dong pom saban po sora ni sa jengai na ka ka dong po bangisa ni piang subaya pi si ka jing sekri pila banwan na kasi to diang dan ka Bible study ya ka pot Driften mentah ka poliur but ka sajan jesa samla ka pot Driften but ka jesa ka singu try dan arsian ka pot shifau shiten but ka juro ka pot shibaje shiten one ban mat ya ka jing kerku na ka jing expound ya ka ketien ka jong play but ka ketien ka jong play hi ka dan ya ka ban yalam dan kerku ya pi ba ya ka yeng ka sam ka jong pi sachi sien nga invite the fish ka jing sekri la kalong ka jing puli academy la ni ka jing sekri po jang ka balang nado ka sing thoding hado ka singi utra ngiran ha ka singi ngiran ni pom somen ma pa ka pom somen sora pila nuan jing tip ani pila banyak duk yang ha ka ni snong nang ni pila nuan jing tip bat gloy ka ban kan duk bat pi gloy ka ban slog bat pi ban ai men sim kenang ban la ban yai rangkat kan ha ka ta ka jing khot ka jong trai yang ni na pa ka borom ka jong ti men ta ngi ne wan pai pat sakam ki apostle kelong ka san ka da khot ka ban kong ha du ka da khot ka bakat we ngan puli lo dik khot baro pila ban puli yeng dengan chu paraphrase kai ka bajang ni ngan chu patai kai ka baja ba ka jing kai ka bangin yo nang ne ka subject ka bangan ai pi ka po ka dei trying to be what one is not ka jing persang jong iban pen I se ki brio ka bangim long ko ta mo kom ka duksa ni le ak doktor ngem deu doktor ni ak businessman ngem deu businessman tu ya ni persang ban pen I bangi long ki bakin jamun siap in reality ngem long ko ta ni persang bangin pen I bangi ie yu try ni hado jong ngem ie yu try ngai peso tu kata ka subject trying to be what one is not chua bangin ye pe ye kare bantang ko bangi tu fi ko story mustot namba o try haka we ka por kulay hap yo we pastor about ya ka we ka balang bakin na ya ka we ka yeng jing sekri bad kumta mau pastor ba ka balang kile khon yo architect bad u pastor ula pen pau ya ka balang ba ngim de ka balang ka barus pa ngim de kata ka will be congregation but ka balang nang ka pastor kila pen pau architect bangim de ki will kata ka will be congregation ka balang ka barus pa ka ta kila ong ye ngin IT fi kam na pin chna ngin chna ki manik belong modest ba kam de ka ba po kam de ka ba khrawe ka ba shubiang but kumta u pastor long yau tau architect la saja si pa architect hade ngini ki baro long ba itu architect baun chna ya ka yin mane tang ba ya ka met jong ka yin mane ai kan long malu malah kamile kamen rei wong pat ka khmat jong ka yin mane tu la chna bha ya ka
la penwandur bha ya ka mo banda pen itanat ba ya kata-kata ka front jong ka yeng mane kanang ba ukuli to arkitek balai pasal fi angkum ta wo kanang ba kibru kipet na ba kini ba kabala kay mane kalong expensive kalong gabala pelut bon kapisah batu arkitek ula ong yu pastor kaba bakala bi pastor kata la jubab uta u arkitek wong namar baka kom ka jingtip ke jungai ka Bible ka ong ba ka balang ka de kapaya jong ka jing sisya kamot ka balang ka yeng na ka banta ka jing sisya kaya dai ka jing sisya bat uong haka jaka ba pin perkhat kum ta pastor ai ba ka balang ka jong pi kanyai krani ka jing sisya ba kam dei ban pretend ya ka ei ba kam long kum ta si kita ka dei ka jing hikai jong arkitek jong pastor ubla ajing mot ya kum ta ka balang ka purpose ka ka dikatrut ngene persang ban pelong ka balang bakan pretend ka ei ba kam long tang da kata kedor ba syabah kibre ke i bakal balang ke yemane kalong ka kum ta em para ba kala bandai tang dau yin hwa kam dei le nama kata kam dei ka purpose ka purpose ka church ka dei ka truth ban yang ban yada ban kren ya ka sisa kata ka dei ka baka balang kalong ngene persang ban pretend baka balang kalong da ko mai ka kam long kum ta but para bangai kata ka dei ka pop janggu Ananias bat ka Safira kilabu ya kata ka dor ka ba itanat syabah kenang bakin buri ya kata ke pop ka dok note bat ka jing im ka jongki ban buri ya kata ke pop ka ba kos ya ka jing im ka jongki ka bawan ra ya ka jing bisa ka jang ole habang puli ya gini kini Bible para bangai pe ye jonga naga keting ka jong ole kini ka teks kam ki apostle san ni we kalong very very practical kapen kendet yang bat kapen kenyu ru yang bantip ba ublay u bisar ta ka jingyap ya arngot ki breu na po kabal tang namar ba ki syukur pila balong balay ya dokat nitra henala fina consider bat nga ka ni ka por sifang por ya kita ki fisher ki badan ka jingya dei bat ka pop ka jengki pihak bani agree bat nga baka ketin ka jong oblay ka bang haban agree por baka ai ka ba oblay ule kalong ka badai aba ubisha kini ki akon nama pihak ya ka ban ken mawe kini ka way aba oblay ubishar ya ka pop ubishar akarokom ka ba itrim bat ka ba ima sisa nama nado ka basdang jong ka Bible pena puli jong ka salvation history ka Bible pikan mau em tang sudah ban penyang ya ka tabernacle ublay ula bisa ada ka jingyap ya unada od abihu nama baki persang banwan ra ya ka ding ka bakhala haka dewan ka jong tra lebede ka skal nong ka basipao nang ta ka kitab Joshua kalong badnyo ublay ubisa ada ka jingyap ya akan namar ba usadla ya ka order hadin ba ikon Israel kilarong syakari yung kajing kular bat mentah ka ni kam ki apostle anda ka balang kalakha ka singi pentecost kadang syuyat ka tu ka ni por usultan ula persang biang kumno ban pintok bria ya ka met bukres padu blay try ula bisar ikini ki armot sikurim da ka jingya ni haban seu tu ang ni ba ublay ya bagi puli la ka baneng kongkoren kalong ga ba shi phau khat we do khat ar ba ublay u penan kam ya ka jing bisar kum kata ka jing maha ya kibreu la kalong ke ba kut hakut jeng kabalang la kalong syabar jong kabalang tungin pe ka fisyor ka baneng kong ka puar mo ka fisyor ka baneng kong ka ba
connect makin ki pop jong ini ki arngot bang ya negeri baka ai boleh boleh kalong kepada kepeneng kong ke pop ka bakini ki arngot ki le kadai kepala energize kepala penki dau sultan ha ke dekat kepala la nak ning puli ke ni ke pot ke dekat why has Satan on Petrus fill your heart to lie to the Holy Spirit balai ba u Satan ula pendap ya ka dok not jong me ban syukur ya umen sim bako jong play kedia syua bang ya chapra u Satan u pendap anu pensoi yo anaya sapira primarily da ka pop jong ka jing asap ka pop jong ka jing iet ya ka nam ya ka buram ya on ka reputation love of glory and honor ba ka pop jong ka jing syukur ke deception ba da khot ka balai betul on balai ba usul tan pendap ya me ya ka dok jong ban syukur ya men sim bako jong balai ni sampai syukur ko hani ka mod ba usul tan u force ya kini ki arngot persyai ka mod jong ki hendai bilbi ke lingit ba usul tan u pensoi u syukur u influence lagi juga Paul ki beri ke responsible ya ki pop ki jongki so ni puli dak kepala ni isai kedarang ni baka pop ka baki ni ki angot ile kadai kepala energize kepala influence kepala breathe in da u setan ni sepet balai kawan kum ni kerja kum ni kalong kum ni ka jengem jo kini ki ana ngi poi ka poin ka termasuk mengin poi ke poin ke baar ngaka ban pen mau pi ke ni ke way lada setan umla ban pen rem ban defeat ya ke church da kata ka jing hertma ka jaku na shabar from the outside un persang ban defeat ke church da ka bo hertma napo jang kapal ba udang yai trei ya ke kam nadu kitu ki por hadu kini ki por hadu ka sni ka bekut jang ka jing im jo ni upaman upalu maham nakam di apostle ngaba arfo ko ngaba arfo prado laipo ya ki nong sarai haga balang ngapo Ephesus kumnu maham yikinan puli na kabenta jang pi wong kum ni upol yikini wong kum to sumar sa pangila di kaben kong sumar sa pangila di kabar ong sumar ga balang kaken hon baro barga baar kun dai wong ngatip bahadin bangandalit no kisuri baru nasat kinya besut da pedang jong pi kim da isnai ya kata kakan ho kemungkinan kai babaklah nabar jong kepala but uang ru kau balai pau but na pedang jong pi pila bendalan na pedang jong pi kebot nakut jong kebalang pi hero ya pi hero kirang pa kin yami ki banyalap ki hero ki babaklah ki ban ring pa ki sanran nadin joki na pedang jong kita halendat jong away pa away unang kay bakla away lap dia ka bak dia ka gospel bakla uba distort dia ka scriptures halendat jong ki dia ka keti jong ubang man makata ka dia ka jing kwa jong uban distort dia ka gospel ban distort dia ka jing sisa kalau ban atak masyabar un tray kum na pen destroy ka church ta ka ba atak nasyapo paling tip ba open mi ikibri ki ba kom kita na po jang kapalang panpensa kama iya ki langbrat ke jang otra kapasau si kalong ba ngidon sibun ki nong syarai ki ba shimdon ke discernment ya ki scheme jong upaman dena marba ningkong shimmatri ni ki bebekali kabar probably kam khot iki se kakam go jong so kim long concern ni ha ke bade bar ki mensim iba kodor hene ka ba kan bala thiet yang ni de kador ba kasnam ba de bang tau upol ong sumade de sumare kan hon bala thiet ye kan kan hon da kador ba kasnam kilong kordor khamat jong uble pi kinong sarai dia masuk tu wat so sorong natang nama ba long pastor Peter pihak ajeng Kenya kamat jong uble lada pim sim laya lam yiki baganya kar kong kabadai pim sim disciple likir kong kabadai plus tiwan ra iki jengkai ke bakala ki babakala Peter pidei ki
vessel jong sultan but pinom right naga keti ke jong because pihak balong mapining kong ki balong accountable la kamat jong so ngidon kami kidong cerai gi badai kelang ba nila ya kaban yadaพี่กับกำรำจงอุนองใช้กำลังตังบันเบสายกำลังบัดกระเดบันยาดาลกำลังพี่กระตากลองกับบัดงกำหาดูkata-kata namarพี่masuk tu ini kau lada usultan ula ya kaban leakum ni nadu ke basdang jong ke percaya ke pereden ujob baka pok wasut ke percaya upar sang yu jisu nrei unam la banyelek badukun jong ulai hang ni u lek kum ju judas ba judas su nyi i kai bajai ke bang ni ru u lek kum ju yu ananias ba safira bagi ha ba ketiga je wat mundur bang ingin like nagani ladang ngim pikir ngim ga yala ka jang ka do do dekat ketien ka jong oblai ala ngim don ni kinang sarai ki ba confront yang ila ka skin ka ketien ka jong oblai nalong if baro mangingilong susceptible sa katrap jong up balau yolai na po jong ka jing sekri ulah kemen ban pen pra ban pen sakama ilang berat ka jong oblai ka pamalay yo ba uwan ra de ka jing kai babakla hang ni ada ka jing syukur hang ni ada ka jing asap kakta gini ke agot kajing kai babakala liga kakta ye balang berawai kan penpoi do joklot ya baro kumong way reformer don ki banget ki ba dam in the church kamor kita kabalang gabe kai kan dokter babakala ka kos babakala kita apa kabalang bagi yak apa kabalang bagi le do jok but don ru ki balang ki ba dam through the church dam in the church kamor maaf yang ngang bapak ongkom ni kidonnya ka sound gospel dia kim ngej ya ka let do jok dan through the church dona pok kabalang tempat kabalang ka bangi kai ka badai ngej ka babakala ngej ka false gospel ngej ka e ka bathala dona kabalang ki yam bad kilet se ka ding pap so ngi ha balong careful ngi ha balong concern ni ka men siem ka jongi kidong charai ro kum jo khnang ba nginom syu modur lane syakri lano kamat ka baara ka ni ko por ka man kan yu phi ka dei kapop ka makini ki an kile ka dei ka balapen ki da ka jing sarong motivated by pride teng ngasi ong phi ki don ki pasal ong ba ka older sin em ka dei ka jing sarong kala bandai phi na man dadu na beneng ru utu angel lupa kalau setan ru ka dei ka jing sarong upar sangkum taro ka perede but kajing sarong kawan rakyat kajing kini gibre ki kwa buram tapi ka motivated by pride kwa buram ki kwa ay kata ka spiritual reputation kabalang pina puli kalau nong basaw ko balai fu ar life pinyo kadang sudah yo i bagi banget kia ai da kajing kenya banyarap para banget bala kada ko kabalai pun life pinyo don we bri bladino ya kalen kau lawan rakyat ki sebaik ya juga apostle uberteng ubana bahas ubala ai da kajing sbun sa kapala bagangay bang kapala ka dikapo kadang yero yu blay na baga kajing ai ga bada ka dakadano ka bakmen ka bakanya ka bala iloy ka bala sbun hakaja po ngangay ki appreciate ya ka ketika mon ketika diang juki bangay kamtam yu ubana bahas ki ai ga borom sekade ai ka borom sublay but appreciate ya ki bangay ki bale ya ka kampa po jang kapala kumta ani asma kasai pira la bande andaki i kini kila kwa ya ka honor ya ka burom hakaba onyo i ya ki de ki wei bakiru ki de kita ki banget ki ba IT lot tane kita ki devoted believer khlem kanu kata kajing IT lot kabapura na kalian kasuki without actually surrendering fully claim the IT lot pura kila kwa ya ka jingro jong ka jingknya klem ka dor jong ka jingknya phi ka ni ka dei ka jing penshoy jong sultan ka jing penshoy jong ka jing arsa onda kalawan kan ya ki kila pusan wan sau sultan o pasiao wa ki skor ka jong ki phi
Balai bau suruh pendap haki dak nod ki chopi. Pasiau iki, komo pasiau ha ka im bakumju kumba ule yo Judas, kumba yo Yesu pasiau hakir. Bapiro pila banio. Ya ka bakum gani ka burung. Piro pila ban persang ban pen I haki we bapilong di bakin jamin sip. Nani kita ki devoted believer. Klem dan long sisa kumta. Klem da ai tilut sisa pura na ka bentar kata kakak. Haga jing sisa kila day ban resist ya ka bakum gani. Namang nget kawan haki. Namang ngitip kau kabala kan saya kata. Haga jaga bakin resist kilingga. Habaki lingga dekot ka beningkong ka baar kalau basang dia apostle. Barok syukurim kilia but banle ya kani ka basniu. Barok syukurim. Para bangai be jengal filan ka balan. Tala syukurim mene unono bangai pa ka balan. Ubaya but ya ka basniu. Persya ya ka balan. Wat nom yakit lengkor lang hanta. Wat nom yakit lengkor lang hanta. Kakamaram ga jafi kalong ban syakri yu Chris ban im na kapuram jong balong ka jingkar kui. Wat yakit lengkor ban kabas niyo. Ano yang sa kasapira kila kam concern ya ka repetition. Namar ba usutan no pen show yaki omtang nagajik pen show jang gajik asap ban pen I ka ega ba kimlong sisa kumta. Trying to be ka ega ba kimlong. Upen syairu da gajing I ya kata ka burom ya ka jingyaro. Kila I ya kata ka burom. Kila nang kwa ai ka burom. Kajing tap kti ka honor ka burom. Ban ya ka kerteng ba ka burom ba kajing siap tiang ya utra. Ko ban ong ipi ka ni ka wei. Lada kajing sekri ka jong I kam dei na ka benta ka burom ka jong blai. Nam ta ka burom jong blai marwei. Ala kam long la ka burom ka jong blai. Ala kadai nam taka self promotion jong pi nam taka jing mentoi jong kaying ka sem jong pi ki khon jong pi ka jika dong jong pi ka pelong ka kum ka business ground nam taka self pride ka jong pi ngalong ye pi taka ka pinom light na kani ka jing hap jong kini ki ar bagai ka bajang I kini ka jing jong ki hap ka jing bisar ka jong oblai banga ong ye pi lada oblai unle kumne kumbale ka balang ka banen ko kumbale ya nada ba abihu kumbale yu akan nong ipi ki jing sekri jing kilatel ngam ong bang ngim telot ngila bandon ke bakum kini ki jing mon reconfront ni kita ki jing mon bamdei ki jong pi de ka ktin ka jong blai to da kala bo ba ka wan wanam ailat ya ka bamdei wa ailat ya ka bau sotanong pasiau wan pendap ye pi de ki bab da ka ka ba persya ya blai ka ktin jong blai ka babiang tambanya da yang ni kita ki jing mon bamdei bar ban confront ni kita ki pop jong bar. Dan David confront ni kata ka pop ke bana po jong ka loss ngangej ba unam hap haka jing klim ba ka jing pagak breu. Dan David ananya sa kasapira ki confront no de ka ting jong blai yang kani kalau ka pakala. Ngatarai kinom le panrai nama ba kile but kala dat kala slay kala mi nan kala but para maki pasiau setan dang ya kapul kita ki ibarat la kamala ya ki daka jing arsap daka jing I daka borom hadu ba ki syukur iya umen sim ba khoi jang lai nginam lai nyau trai nginam lai takmat jang trai pila ban buri nganget ba ada ya sebagai sipira hakata ka jing bo ki kinam ni ki briu tikim tip ngiru ni persang bangin tentang buat mengiru ni persang mat perkat kumta hendeng em la ban ri na oblai adan manu ke por ki basyong ki jing yaseng lagi seng malak sandi riam pen I ya kadur ke basyabar kat ba ke basyapo jong pi kalong ke bam shisha piyat piem hagalenti ke badum ke persya yu Chris wala bisa na pi menta pi na mala ban like na ke jing bisa ka ngilong lang khut ya khamat jong tra pitep ngibu password ke mobile tang banya da ni kinong tu om bangin buri na ublay tip lut ya ki ai baro bagi so bangin long gibatlot ke bahak long bangin confront le de ka singa jong ublay bangin long kong Bartimaeus ban I ke jing tlot la de bah lakas ngin kala bamot ban terang ban I ke jing khoi dan penyap ya ka pop ban I ya u ban im naga benta ke burom ka jong
But ia juga jeng khoi ka jeng. Hala ka sin namang gidong ka jeng le, ki jeng pun choi le ka sin, ki jeng le kwa na ka sin. Nginom la bat like na ka ni. Dia dang ishim kia bhai ka jeng le jeng per kores. Confront bhai ka ni ka don ka jong. Hala ka sin. Ni ka tien ka jong. Utrayo ni ai pin klador. Ngin like na shibun ki jeng pang. Ki ba kenjam ni si. Ki wan ha ka jeng game ka jeng. Ha ki long sem ka jeng. Ha ki jeng shakari ki jong. Kafisi or ka balai ka long ba ka pop ka ba kini ki armot kile kali ka pop ka ba direct persya ya ka balang kali ka pop ka ba direct persya ya ka balang kali ka attack ya ka balang hakakam di apostle ng besar ka balang kadang mat ya ka bor ka bakraw great power kabalang kanang ma yaga jingay ka bakraw great grace kabalang kanang ma yaga great unity ka jinglong kaway ka bakraw hele kalnong ka besan u setan u atak yaga balang na siya po hagi bentang iba siya diyan u atak yaga balang da ka jing pensitomben na siya ba menta umla na kata upi penban bagi bangai ki silur kirhem na kata kerteng utrai lap sisu ki kerteng ka jong le menta persang ban atak na sepo jaga pelang daga bawan rai ka jing ut ka corruption pi ne nganong kamban batal pi tip ki bas kam ka khbor jong hatung me i ka corruption ka bakhra ngam kren ni corruption pisa ya ka jing paman ka bami na po ki balang ni jong ka klim ka tu ka auria ka perthei jeng jakhya phila ban list si kita ki ek baro kersoi na po henrengi pen is ya ka perthei ya ke ek bangim sim long sisa kamta ni pen i bangi long ki kerstan ngim long sisa kamta ni pen i bangi ni yaro yu trai ngim long kamta tadai basa mangi i yu trai ta jen bangi las ngap em ka ktien jeng uplai de la ya kim haka keting ka jong ngade man puli man song su ken ya ka tan ngai kendoi ki bri ki pong ki badan nek ki sisa ki jing hi kai ba shir kai ondala pen i ki na keting jong le kim ne sanda ko lo pen i ka prasai ba fi i u hen rai fi kan ta im pe keting jong le no ngui gini ki ba im ki ba ka corruption ka ba khra ka ba kejam sim na po ki ba salia sisa ndai im pe ki la raj ben pau jo pare ben ong bang ki nong po jong pres atau ngim siap tiang mo yo play de tanda u play u bisara kini ki armor tina pule ka khot khat bai kam kam song besan fi i ba ka palang kawan pat ka siap tiang yo tra naga great power saka great grace naga great grace saka great unity naga great unity ka palang ka i pat ya ka great fear ka siap tiang yo ta ka palang ha ke ni kisngi kala du no ya ka siap tiang yo tra laduna ki brio ki bayang na kapop ki ban confront ni kapop ki ba shifting utrai ki ban pen sobhaya ublay om ki brio but day na makata kadao bat ka pelong ki bangai bakin long kumta ka du ki shifting yo ublay ba kisang ban ye im pathat ko ba im klem jing ran pen pau sa kapre bangi long ki nong bot he trying to be someone na bangim long kumta pi ki u ane sa pirar ki long kumta al deceive ki da useta makanya kini the way that kita strategies kirikom terikam jauh setan. Bala umla ban destroy ka balang lingba ka persecution, lingba ka suffering, un persang ban pentlot ka balang lingba ka pop, bat lingba ka jing arsam. Bat ka jing syukur. Kani ka jing atak persya ya ka balang. Kemudian kita gi baong ba anias baka sapira kidai gi bangai. Nama kada khot ka balai baka bakandai. Gi yang tu ba ki syukur yo men sim bakut ka kedau ba kidon yo men sim bakut jumlah po jongki. Nama daitan ka bangai kidon yo men sim bakut jongki. So nga agree kata. Ki yang ru ba kidai gi bangai namar ba kabalang ka baneng kong ka spiritual life ka balang ka baneng kong ka level ka jongka kalau so high. Baki level le on detect ki very soon. On detect ki mlong ni kisngi ngimla ban detect namar la dir ngim tip ni long ye
Le ka balang ka benang ka spiritual level ka truth ki apostle ki dan apdeng jong ka balang klong so hai ban chu ong tang ma chlong tang kinong phala la gem de ki shisha pin le men le on detect ki very su pin la ban ri bahang ni ru yang ni kim la ban ri ti yong kat ki de ki bangai leo ai ka jing pen ki yong ru ki de ki bangai nama ki dan si penta bat ka balang bat taga jutang bersama ngi iba ublei ujuan ra ikataka severe temporary punishment ya ki bangai pilan pulia kataga belang korin khatwai lenong hagal ba kajing khawai jeng utrai begitu ki ba kenja thalai ka jing ya kami utrai dan pre ki opang sangem bat ki ya bro kada kajing bisa ka jong ublei so kamne kajing bisa sa ka dujok dengan kajing bisa ka disiplin kajing sempat jong utrai nama ki sting ya ka e ba jong utrai Jakum taki ong ba kini gede bangai. So kita kan first view. Henry hang ni ublay ubisar ki publicly. Bali pa ublay ubisar ki publicly. Lapan ako nakata lagi singkali. Ublay ubisar ki publicly hang ni kadang ka purpose. Ublay ukwa ban preserve ya ka jingkentang jong kepala. Kita ka ban kebaar ban maham ro yang. Bangim day ban klat ba ublay jong i ba chikri long ba khoi ba phim day ban treat ya ublay ba ka jingkho jong wet contempt. Ara bisar kemene minta sale aku ko po. Kadang bakal ka biu ba ar ka bong ba ka bangi puli ka di bentangi i ka jing arsap ka jing syukur ka di ka angot ba kam ta ki ong ba kadi ka pen pau sai ba kini ki unregenerate person. Kimot ki bampat yo ya ka jing penkala ka ba shisha. Kiyong nama kajing kwa ki ka buram klem kata ka true devotion kajing IT ka ba shisha kapan pau baga jenget jengki kalong kaba thala. Kiyong ba hoa kilong sibenta ba kabalang tang ba awat lipat kaba sabar le iwat lipat kim nagajeng de ba shisha ba do kres. In one sense ngila pas mo thula kajeng teman maka jutang pa ong don ki ba ong balik ki sanran ki bende ki ba shisha. Don ki ba ong balik ki sanran ki ba shisha. So ngim tip lagi day ki bala yo ji penem ne ki pamyo ji penem na kalian ga jonga na linia ka point ga bening tong nama kira ni mensim ba coach so boleh discipline sempat ki na marka ki syukur yo ni kita throughout the New Testament and nginom ya puson ya kata ga ni ga jan met na kwa ban ya ban ga ni ga por ya ka main point na ka dakot ga bening kong na kasan gai ga ji gai ka bakerpang na kani ka kam ki apostle ng besan dekat ke benengkong ada dekat bekat way ka main point hang ni kam dai primarily ha ka badai but where they safe or not kam dai kata ka point hang ni ka dai bo blailing pa ka ni ka jingi kai ka ai ka bulai ka dai kalong ka besan kalong ban ye thu shangi bas ka balang ka benengkong bo blai u shem ye ka jing kho u da shem seriously kabar ka hipokrisi ka jing asa pa po jing ka balang kalong ka ma do ta kalaban wan ra ye ka jing bisar ka jong play kalaban ra ye ka jing ud apo ka balang kan pendu ye ka jing temu jing ka balang akah ka balang ka jing kai yang ni kalong bangim dei ban mok yu men sim ba ko jong play da ka jing kai ba bakala da ka jing le ba dei bam dei ne da ka ba kum kini ka jing ngim dei ban mok yu men sim ba ko jong play ala ngila pa susi ye o kum ka ba bu khot ding ni khot ding si ka jing kala ba la ngin phai ki pom jing ngin yo pat ka fellowship bo to ton ma bi ki pom jing kata ka ni ka jing em jong bangai la ka si henry ban lepop willingly bam salia you play ka bu ka jing ma ye ki bangai phim dei ban long kum ta kum ki bangai baga basau ka jing ga yang ni kalong ba ka balang ni kam de ka balang ju apostle kam de ka balang ju ki aro ki ka balang ni ka balang jong o Jesus Christ. Tapi ni kan Jepang where they save or not. Ni kan Jepang ka eternal state jong kina hang ni kam kan kata hang ni ublay ukwa ban pen isani ya ka jing khot ka jong. Ukwa ban pen isani sani ba ushim khia ha ka bale ba ka pop. Ukwa ban pen isani yang ni ba uktra ushim khia ya ka jing kentang jong ka balang. Ukres u ya ka balang namar uyap lagam balang. Uthiet ya ka balang ka dor ba krastam. Ba labu ya ka balang ka pertai na kam taki atli ki daw ka benengong na ka benta ka buram ka jako ka baar na kam taka kam ka jako bo sultan u isi ikene bor atli ye ka buram jo utrai ba ka kam ka jo utrai bukum ta ukwa ye ka ban penjot ka balang ba ka lenti ka besuk ka ula ban penjot ka balang kalong da ka ba open don kam da ki bri ki bana po jong kata ka balang
Tajen ba Petros umlong discern. Iban tepu anania sapira lengkatkan ni kecing syukur. Kila ban long kibre long influential people lapor jang ka church. Kabasongsi ya kini kisngi sngau ka kubo na kapor na ilang baki media ki status bagi brio ki balong influential la ka church kisngi ki beli ki bang iye ya ka ktien jang oblai bam iye ya ka ktien jang oblai ki bam yen nak ka ktien jang oblai ki ba compromise ki truth ki kalalong ki influential people la ka church padahang ni ka church kala collapse. Bila benang ke building kepada ki keluar hama kam dan syukur tu nak bila compromise ka keculong tang ke building kam dan am hanta atau Paul ong yu Timothy haga benang kong Timothy la ka san ka balang ka di ka pillar baka kata ka paya baka nong yada ika jingisha ba sultan kuat benwan ra si ka balang atak ka balang pat da ka jing syukur da ka jing asam da ka false spirituality Laga jing kwa ya ka jing tapti jing gibrio. Tang manyo ka tapti na gibrio compromise ki baro. Daga false gospel attack. Daga ta ki jing kai babakalaban corrupt ya ka jing shan ka ting ka jang oblay. Daga ta ka jing snow pair jat ben rio. Daga jing long ka bakinja do ka balong ka bakinja perthai gibrio ki la entertain ba ka perthai kim song khu ba ka ta ka jing shun ka jang oblay. Kila buat ya ka call shore dan ka persaiban babut ya ka call shore dan ka Bible ka ketien jang oblay. Nakam ta ka public image. Taruh ka jing setan. Nakam ta ka public image anta ka jing mentoy. Kebalang kala compromise usahan loyoban. Atak maka kalian. Kajing ya pasiau, kajing ya slander, gossiping, kajing ya bishni, kajing bitterness. Bagi way kiba ngimla ban jarang ni. Setan ulai hiat thama kabalang kala collapse. Rawai sakaba rawai, tiam sakaba tiam, yang sakaba yang kwaya sakaba kwaya, syat sakaba syat. Sien ba fit concern ke truth ke tinggi song. Bila don lupa kajing atak. Jong setan. Bade yang ni bang ihap bagi kaban examine la ka jong kajing em bangin test. La kata kajing pla ka jong ikla kersan em da kajing em kajong. Ngamong bangi janai nengok kaban ihang ni lada dai ki bangi kisah ni dei ban terang alagas ngi bangin be ya kaban jong ada ngitlot ngin kala babot an kendu yang ni uben sim le nama la ngi bangin syukur yo tra bangin asap bangin ngin le ngin peti sabara ke bangin melong ka basapo jeng le ni kta ni kendu yang ngin yam na kas ngin ut bangin terang bangin ya kel di ka jing khot ka jing tang jong ka em tak ka borop ka jong ngin tinjuk bahai bangin melong kum ni habang iwan jika jing esen habang im ku ki khon ke jang bangin pe balang i nem ke jing khon ni em ke ktini sang i nem ke gospel ke badai ni nem ke balang ke ba expound ni ke truth ni nem ye ke ke try kwai ke bangin ni kiar nem ke ba thala ni pniap ne ke juga abra ke do habang irang ida rawa si shane bag bagi sap bagi la ngap si shane nginum dai tang bangi sekri de ke sentur ne ke do ke jing jinai na alangim long sincere bo chris ba kamen sim ke jongi ba ke sekri ke jongi ba ka buram ke jongu ketin ga jangku anong ipi nginam light na kajing thama jang pi da dei ba u Ananias baga saipira ki bishar ki pop ke jang ki confront ke pop wana po jang ki ka bagi snow ka lawan gadap asai kinam ha baga pop bat kinam syukur boleh no bishar ne ki ya butu pramaki ki but paramaki pila banri na u Petros de film laban ri no le pen pau se Petros palai ba me usan pendap ro je me syukur yo men sim ko jong pi ka ni ka pop kam ni ka pop ka ba kitu ye ka pisa ka jong ble bun ba ki pop nang kam baklai ka ni ka teks aduh benong kam ka le mai ble chapi it's all about robbing God's money kani ka teks ka kai kini ang ki rob ye ka buram ka jong ble ki rob me ka buram ka jong oblai khamdan mano boong ye ki bakin di ye ka chaka nan boong pila men puli ye kata ha ka de khot ka basau nobody force them na boong ye ki bakin di ya kani ka jaka bandi ye kani ka patah ka jongki nan boong mano hende dala ka monso ba kilele ye kani daga monso ba so ka pop ka ba ki kile
Kamdai naman bakibu si benta sila de. Neka pop kabaki kile kalong ba. Ki pretend ba kila ailot. Henry hakabari kila bu si benta sila de. Pretend. Ti. Andala rung gitu ki braga jenggot jongki. Kakharoy. Stang menle. Kan ifi kan deception. Temptation kabawan ng sultan. Hypocrisy. Pretend ba kila ailot. Henry secretly kibu halade si benta. Sultan pensyoy ki da kajing pensyoy jong kajing syukur kat ba ki maintain pat ya kador ke baru play syabah so ki rob ya ga buram ga jong play habaka kwa ga buram brew te li poi sanu syu pen perkha de ke buram ga jong sebagai jing syep tieng ya play he said bila klet ya kajing im kristan ba kajing im ga chapil la bam na di kanono vile klet na ka buram ga jong play kal dono pa kajing ma jibita ba dai mangi klet ya gini klet ban syep tieng ya uba kasakama ka balang ba kajing im ga jong kala ban jaya nga ban confront ni lagi naka pos lagi ni kajing kai main kai fi ka confront ni nga naka pos kala mangan su tu ela ka jong kajing im bangan don kam yu try bo nya da bo nyerap yang halakas Fi kata ka day, kabangin kan mau. Hagani kajan met, kabamata. Ito kum ta lastly. Kum kabalang ide ban sim kia bahay ka kapo. Kum kabalang ide ban sim kia bahay ka jing khuoy ka jong oblay. Ide ban sim kia bahay ka ktien ka jong oblay. Ngim de ban ting ban kren ka jing sya nagi balang nagi pulpit jing. Wala day ban sya be sya kan tho. Bat sya kren bam de. Kapalang ganun kami ke genuine devotion. Umday tang ni katakan yam kaba syabah. Wadam klad ikani ublay batia de kabalang, ublay batay kabalang un yada yala kajong kabalang. Ba unyay say ya gibriyo ki batip ya kata kajong kwa kajong ublay. Ba makiru ki bakwa kumta. Ba di ba kabalang kaya kata direction na kata karteng makapurong kajong. Yet yeladi. Yo bangilong kumbalong Ananias maka Safira. Trying to be what one is not. Namar don ublay bay. Kajingim kajong pisya kalong kumne. What up hadu kapor. Jong kajing pisya. Even tip yo pim day sisa gibaday. Even tip yo fide gibaday tama pila syaka matla bakum ta pila klet lot yik gibaday jong otra. Ka picture jong blay kam non syopo jong fi bakum ta pisang ban tare ka mamday. Pen kan mau pat da kajiga jembel magadi kubo kala ka bamo. Penti kana ba fi day kinam bo kres. Ba syariah au kres ba fi terang la kesngi ban em na ka penta ka boram ka. Ha fi jin thot pi ha pi ot le biang da yam pa do no da kaman jong otra. Ulongas nda jong pi. Omban le knan. Kajing terang ka fi kalong ban le ka mon jong. Ya ke ege bokwa ndi teng ga baka do kana na jong ini ka do ga baka pop kala bam ka bala bam krun ka teng ka pen kwa ke ege bam de ka pen perkhat ke ege bam de ta sultan do wan rai ke jing pensoy ke bangim la ya ka ba ngin kiar kita baro utraya da yang ba confront ni kita baro daga ketin jong ublay ulong ubala ula pen emi fi dala de on sumaro ye fi un pen yang re fi ke bajana on ka ketin jong play hakata ka sngi ka jong Nih, kamot pat bang nginum ka bat namele pasya kini parang nginum kampat confront kini. Ta kajing sya seperti ka jong blay. To blay ker khu yang ilang bagay ko bo. Singap ye kini ko bo. Ai kalong kajing ker khu pi. Ala filan kami kajing selok. Filan kami kata kajing dua lah. Filan kami ni kendo yang ah. Hakari kajing sekre ka balang kajing. Kane ka akademi kajing. Ngilong la kloy ya kaban. Sekre pat pi. Unumbar ujonga udai unumbar ubang ngalapan asya pi lapan perhuan. Kerpang nak kata kajing doa yang selok. Baka jeng ngam ke penjaman si. Unumbar udai pralai lai. Pralai nyau makna. Pralai nyau. Not sao nyau pra sansan. Sapur unumbar sa send ka message au unumbar. Hidang kam kajing doa kajing selok. Nakanu ke bakin jaman si. Nak keting jong blai. Ni kloy banyas. Nok tilang. Ban ya tu wai rengkat penyai mensip kenang ba ila penyai rengkat ha kata ka jing khot ka ban yang oblai na ka banta ka kertang ka borom ka jong Jesus ka borom borok la tang jong Jesus marwe amen